Ka jingjulor jong ka jingkieng kaba don ha surok Mawlai Bypass mynha ka 17 tarik Jymmang 2022. Ki heh jong ka PWD bad ki seng bhalang bad ki pulit ki la leit ban jurip ïa katei ka jingkieng. Ha ka jingleit jurip jong ka tnat PWD Road bad ki nongïalam saiñ pyrthei kiba kynthup ïa u Bah Marbud Dkhar, ki la shem ba ka dei ka jingtrei torti jong u kontraktor kaba la pynlong ïa katei ka jingkieng ba kan ngam bad buh jingma ïa ki paidbah kiba pyndonkam lyngba katei ka jingkieng. Ka daw jong ka jingjot jong katei ka jingkieng ka long ka jingbymbiang ki nala ha baroh arliang mamla ki surok. Na ka liang ka PWD ka la bthah ïa u engineer ban pynkhuid. Bad tang hadien katto katne la poi ka puh shilum ban pynkhuid khnang ba ka um kan ïoh ban ïaid laitluid, kan ym leit khlong ne pynjulor la ka dei ka surok ne ki jingkieng kiba don ha katei ka surok. Na ka liang u Bah Marbud Dkhar, nongïalam ka seng Congress Mawlai, u la kynther tyngeh ïa ka sorkar ba ka shu pynsyrwa kai ïa ka pisa jong u paidbah ha kaba bun ki jingtrei kiba pyntrei da ki briew shimet kiba dei na ka sorkar hi ki la pynlut phut bad kim ai ka jingtrei hok sha ki paidbah bad bun ka pisa ka shu jah rngai ha madan, pynsngew u Bah Marbud. Ka jingud jingnam jong ki paidbah naduh mynne mynstep ba ki la pyntip ba ka jingkieng jong ka Mawlai Bypass, kawei na ka jingkieng jong ka Mawlai Bypass ka la orpait. Bad wut wut ha kane ka por kaba mynta, nga la wan ban jurip ban ïohi la ki jong ki khmat. Bad ngi la lap shisha ba kane ka jingkieng Mawlai Bypass ka la orpait bad ka la don ha ka jingrepair kaba kyrkieh ha kane ka por kaba mynta. Te na ka liang ka jong nga hi kum uwei na ki nongïalam jong ka shnong Mawlai hi, Mawlai constituency, nga sngew dap da ka jinglyngngoh ba balei na ki jingtrei jong ki sorkar, na kawei ka jingtrei sha kawei pat ka long beit kumne. Na kaei ka daw ba ka pynlong ïa ki jingtrei jong ka sorkar kan shu orpait kumne, kan shu twa, kan shu leak. Ngi dap da ka jinglyngngoh kaba khraw na ka liang ka jong ngi ba da ki klur, da ki klur ki ïoh ban pyntrei, hynrei ynda la dep pat tang hapoh shisnem ruh ym pat don ki jingtrei, ki projek ki la jot, ki la pra bad ki la twa noh. Te na ka liang ka jong ngi da ka mynsiem jingsngewkhia ngi la wan ha kane ka por, ha kane ka step kaba mynta ban wan peit, ban sakhi la ki jong ki khmat ha kane ka por hangne hapoh shnong Mawkynroh Mawlai Bypass. Te nga sngewbha ban ong ruh ba ym dei tang kane ka jingkieng Mawlai Bypass kaba la jot la pra mynta ka sngi. Bad dang ha kine ki khyndiat sngi ruh ngi la ïohi ba kawei na ki projek kaba heh kaba don hangne hapoh Mawïong Rim kaba dei ka ISBT. Hangto ruh ngi ïohi ba kato ka building jong ka ISBT ruh ha kine ki khyndiat taïew ruh ngi la ïohi ka la don ka jingtwa, ka la don jong ka jing leakage na jrong ka tnum ka jong ka.